ban pensai nakaliang jong sarkar hadin bang nyayoi bakadon ke jikeno nakaliang inong yalam jong katur ikong Angela Rangat iba persyang ban yalam bakla ya ke jingtip jong upait ba jong ke jela ngakwa kan kapor ban ya thu ya pi ya ka ka bangi ke sarkar ngilale ban ya ka ru ka bengindang le na ka benta ka jingarap ka benglarai mensemsnem ban ai ya kitu kiduk kisuk kirangli kijuki kibai kendu jing hadu katu namar kadon ka national lockdown bat kadon ru ka state lockdown ha kate kasnem ka balalek no nganya thu kumni ngila notify nakaliang jong kalebo department sabaro kinong snong jong kejela ke jongi baka sarkar kan ai jingarap ha katu kapor lockdown ar hajar sispa tengka ya iwei lane ka wei ke longying kiba ka jingdu jongki kabalalong palat bat ya kataru ngilada ai rengkat bat ke guidelines ke basai kedar bak kiba kum kita kiba pli kiba de waidong kiba belas ngi kiba treying breu kiba lese kim don lat pat da kumwei lani ki bompat yo ya ke jingarap na kanu ke skim joko sarkar nilabu kerpang ar hajar sispa tengkaban ai ya iwei bat kata ka jingle jongi kolomba kabas kutenat bangiyo ya kaban pediang ya ka application jong ki bakum kita ki long yeng ki long sem ki baduk ki benjenjar ngiyo ar lak lai pholai hajar sispa kendai phosau ngut ki ba apply ya kaneka assistance ka bangi ka sarkar ngila penbenapaj ba mensyemsnen bat ka ka bangi bu ha ka tu kapor bagat ban apply ki bala ban apply ngila da tho syai ki ba apply ki dei ban long ki tu ki breu ki bomdei ki batray master role lani ki bomdei ki batray contractual basis ha kino ki department jong ka sarkar kinama asu ban apply kabaar pat kitu kinongret kibala yo lepai kata ko skim ka bagi ong ka PM Kisan nang ta shu yakituru kibala register pa katkum kan ka building construction building BOCWWB ka building building and other construction works welfare board jong kabaya yakoto kabut kabingi ong short form BOCWWB kibala register kitaru kinamla asu banyo nakanega scheme bat kabakaddo kalong bayakitu kibalayo ya ka job card kibatrei ya ka NRGS kabingi ong ka sispa asngi bat ia kibla don leparu ka ration card AAY bat PHH kitaru kimla asu ban apply katkum kanika guidelines ka bangilabu teka ke bajia nakini ke arlak lai phulai hajar sispa khandai phusau hadin bangila screen nadong sedong bat ya kene ban screen ni ke application ru ke IT ha ka NIC jong ka state government ki balle ya kene ka kam detail ban like ka jing ka duplikasi ban like kene ka tai te hadin ba ki lale nadong sedong ki simlut ya ki jing tip nadong sedong na ka arlak lai thulai hajar sispa khandai phosau ngut ngiyo silak Prapawai hajar saus pa kendai pawai ngut kita kidei kibeki application jom ki kibit kibiang nadong sadong
But nakini ki silak prapowe hajar saus pa kendai powe ngani tu ipi hadu menta ngilala ban pelait ya kena kepisah lain ban transfer seka akaun jongki kalong silak sau po sangut sispa henriu powe ngut. But ki badangsa menta kabagi dang ya chaprang ban transfer ya kena kepisah kisah salai pun riu hajar lai spa lai pongut. Kita kede ki bedangsa ban ya kane ngila IT u principal secretary jongi joint commissioner labor jongi kia tracy tom but kia khot meeting na kapor sya kaporu hagaba ya penbaik bat kini ki bank namari ngi ai artli ki bank kawai kade ka state bank of india but kawai pat kade ka HDFC bank ki bahap ban le ya kane kam ban transfer ya kapisa jong kini kibala qualify ha kaneka application ke jongki na kementaban yo ya katuka hajar sispa ban ya kaneka kam kadang ya chai ban nganget scam ba sakhendiat por nginla ya kaban pendep ban nganget scam ru ba kabang account joki kan lo babet ke babiang kenang ba kanum don jing ha kapor ba transfer ya kani kapisa nang ta susu hakabai day bat kani ngan yathu yapi ngilaplut lai poklur lai powilak sau pon riu hajar arspa bat kabedang sa ya kini ya kita kini ong lai pon riu hajar lai spa lai po kalong sah nyau kulur siteng kapisa kabangin dang transfer sya kini ki lai pon riu hajar lai spa lai pongut bat kane ru kadai ka sanction ke bangiyo na ka sorkar hapo jong kalibo department tika ka bangabot ban ong ne kalong bakatu ka statement ka ba ngayoi bat ka banakalian ki official jong archipet ngiyoi nakalian ka sorkar ngakwa ban ong ya ki pait ba ke bapli la se ki ba susngap tang ya katu ka statement sngu kom ka badai ngakwa ban ong bahakan ni kapor sim ya kani ka official record ka bangingi ai bat ba kum bang ong yapi ka jingkeno ban ong bangi bampisa ban ka jingkeno bangi tep sepla ngatrai kata kalong ka basngosi bat ka jingkren ka ba klem nong rim ngamju kemi lenti bakat ikong anjelarngan inkren ya ki bakum kini gi jingkren kibabdon kenong rim hang nong no ni welcome ni pediang skobha lada pi ajimut lane pi criticize kam lele rei skobha wat keno namala pi ong ga bamsap kani kalong ke bejengai la pi ong bamsap kani kalong bejengai dengan kwa ban ong pet yok lada pi krentam kan kerto syakamaladi kani ka bangakwa ban kren dag basai namar ba ngasngau sen ye ke bepli ki pait ba jong ke jela megla jongi yo bisa yalam bakla ha ki bakum kini ki jing pentip ki bom don nong rip namar ila kren ru syapang ke tu megla building other construction workers welfare board ka bakalibo department ka ai ya ka tu mensem snem ni ai san hajar tengka uwe registered workers ngane thu epi kalong ni mensem stem hadu ubenai march mensem stem hadu ubenai march kiba register kabangingi ong kita ki active registered workers kabamut ke registration jagi kababit kababiang namaria kani haban le sisen sisnem haban renew kidon ar posan hajar nyeus pa kendai posau ngut ar posan hajar nyeus pa kendai posau ngut kini ki registered workers hakani ka MBOCWWB but kapisa kabinglala pelait ru syaki mensem snem kalong ar posan hajar nyeus pa kendai posau ngut
kabamut borok kini ki beneficiaries ki balong aktif ki register hakatu kasnem hau benai mat hadu benai mat jong hajar arpo ki don arpusan hajar news pak nai pusau bat ngi pelaj pisaru syabaro naki bat kata kalong boro arpusan hajar news pak nai pusau claim minus uweru bat ka amon ka bengi pelut na ka benta jong kini ka poi khat ar kelur prapu kondai hajar news pak kabalai kabangakwa ban persyai hang ni namari ong na don deki spa deki lakmut ki berregister ngasukwa ban ong tagawe ngi haban yait lembaka rules lembaka ak bat ka ak ka krensai ba kitu ki berregister ki de ban renew shisin shisnem la deki register menta kasngi la shemsnem kum menta kasngi ki berregister ki renew lada kim renew kamut ngim ong su ki aktif bat haba ki renew ru kiap seu rew po tengka ngisim san tengka si benai na kamda khat ar benai kamut rew po tengka kin hab ban renew bat endak lada renew kabamut kalong aktif lada jia kan gono katkum kanega ak kin yo ya kitu ki jingmen toy ki babun sertap ki bangamla ban batai lut hangni dikata ka bangakwa ban ong naman ngay ka statement ka jong ong baya kaneru ngi claim siu lani kaneru kumba misuse mangi na kasurkar tengakwa ban kren na kabasay hakane ka janmit sengaw ba nga try mapi ki media sengaw ba ban pensay padba ya kani kanang ban numdon kanu ka jing sugutu bakla halor ka jing pendon kam jongi ya kani kapisa batru halor ke jing pendon kam jongi ya kani kabade bat ki registered workers katkum kaan kabaka sorkar India kalapas dikata kani kabangakwa ban persyayang ni